Is ban ni met sa me sa chap ti re ang wa. Oh, da ka tam o da sa ka mai ka nga ap ka me na la ka e. Oh no. Nei ko. Ani ko ka me ni ma. Ani ko ka me ni ma. Ma. Jiji, ïa ïa ka dei ne shaphang tu khana. Hai, nga bok nga bet thait la ne. Inoi, ni nga snai ela nga dei ong di klas. Nga su snai ela ka me ina mar ba ka kyrchan ïa pat ne. Nga chu di la di pynkut bad kata final year. Tran re i jiji ngi wa sa ïa duk man ha ïung de. Nga bok mut di klas la sa jiji. Nga mut di klas pyndep tat kata wat ne. Namar nga jisnei ïa sa ïa ka mei. Ka sa kheng tat ïa nga ne, sa kheng tat tu ka roj ne, nalor tu ka roj wa dang di skul de dang klas 10 ong. Ni nga jisnei ïa la sa ïa ka mei. Nga mut shu di bylla noh, mut shu ïarap noh ïa ka mei. Ai moi. To wa ju phi dang jait ïa da em da kwah mynne kyrchan. Da chi nang da tat ka mei be somen somen men bylla. Sa ki roj wa dang di skul. Tane sa ong wa sa snei ïa ka mei. Phi shu ong ai jiji, dei man pa trai, dei man pa na, dei donkam ïa u song pan chapti wa ri ai. Da tang ma ngam chop dang rit, dang en pua ong. Da donkam ïa ha ïung ong i chok beit ne, ngi chap rai bun pan. Lai nu pan na da pan, sa pan sran ïa, ji chapti ka la dang ada. Lem ha ka ong i mu nga ong jiji, dang mai la en ka mei phi sa. Lem ka mei ngi wa ka pher wa det ei. Nga la ong lynter ong thot rat, thot rat mo, thot pan na rat. En na ta somen, en la ïa ki khon a hek at ne de mo. La ka mei ngi ka ngit ring ong mai la, en ka mei phi. Da duk ba kana suk ne ka mynsiem. Ai ka dei i moi tong ong phi, pana de pana e. Ïa dei la nang patrai, pana de chlan re da tat pan ïa ïa wa. Lem ka mei ong chi ro mynchwa ong, ka jan long nang ka mei phi wat sa. Hapo dang rit chi ne, ka jan da thot pana sa long bu chi ami ong e chi ne, ta lem ki kñi wa ki be ai lad re. Ta kata i chu long la long be ap ne ap. I chu ïa im suk ha ïung ong da duk ma kana wa mo. O i moi, hai no i wan noh namar nga mut ïa or ka mei ne, chibit ap rak sa ka mei ïa nga ro. Ïa i nga bro asu than wa dei. Ïa. I kpa nga mut ong lane ne phi nga ong ngan dih bylla ba lian chwa kata namar bu. Da chu ngeit ïa tadi phi ong en chong ha chung wa sngew jynjar namar ki bon ong donkam ha chung. Te da ban chu ap ïa tadi phi wa sngew jynjar. Namar phi wa phi dih bylla somen. Phi sngew lem noh kpa tong ong wa ïa phi. Nga te nga shu eh de ïa phi. Phi kwah dih bylla ka mut. Phi pat hun ri se haba nga la ai la ka ja ka jhur. Phi kwah slot sa ka ai ïa ne. Haba ki ong donkam ha ïung nga pynbiang de. Ka tong kwah dih bylla phi ong kmie nga sngew ba ka dei re ba phi ong donkam ha ïung. Ka dei ong shu kwah dih peit chynrang ra te re te. Lait la ka ja sa ka ai ïa la. Ni kpa sa dih mulur bit li ïa kai ngan ïa ta. La kba ol ai khon ka dih nei nei phi la na dang na rit. Ki dang ena na tam stem dih mulur ai kpa nga la tymmen ka nei sembeng la ajit ïa phi te. Tap ïa phi beit. Nga nga beit chani re pyrthei mynta. Wat ki bru mynla jan dih at thlu se ki dang leh nan ki na re. Teng teng ki dang ïa thoh samla sa sien. Phi ong ba nga la tymmen. Phi tam ïa ta ka na snem ïa nga. Nga lada phi sngew kwah dih bylla eh ka mei, lada phi bat hun re tong bylla nga. Phi ji myntoi re ba nga dei bylla. Phi tat shu la sngi. Dih bylla na phi baroh khoit, pyndap phi ïa ong donkam ha ïung la sem. Ngam chong wa ha ïung. Mei, ai lem pisa phi ong 50 tyngka ba Teachers' Day ha skul. Kpa, mei ai ta ba Teachers' Day ong ini khon. Kata sngi dang en pisa re, sa ai de lam step lane la sngi bro. Ai de na wei ta ïa bro ne habu. En pisa re, bang man wa de ra. Teri sa dih ïoh na mynta mynta chu pan pisa. Ong re chu khait la kper. Tam la sdet la no kai khon. Ïa khrang la naduh mynta chew sa mei kut la lam step. Ni kpa. Phi da en ta pisa ma ai ne sa khapna bli kai ong donkam i khon shi kala kala wa. Ka skul. Bu en re sa. Sa ïoh la no de. Ta bu phi da dih bylla ngo phi khong. Te da pan la phi, phi ong en re, sa tu le lem na kpa. Ni bu en re te sa ai de lam step. Sngi bu kwam sngewbha. Ta le re khon, ke ma de sa pan keliang na me lam step la bia la bia. Kai khon. To me. Ni, ri kpa sa da chir jylliew tang ïa kai kate kate, da re ta pisa da chu ong beit na. Sa da chir khai de ri khon, ha tau ta la de wa dang chir jylliew da ngang. To ong peit kut man re, chi, mynta man re. Donkam re, ta bun pan chi. Phi la sngew ong jiji, ong long panah de sa panah wat. Ta ka daw ngi wa ngi sa jynjar bha, nor sa kamai wa sa dang ïa trei. Kata de kut ong jynjar ne. Ka dei ei moi, te wa hai pynsngap kai re phi, hai shu duwai U Blei ba un kylla. Namar la leh norok phi mar u bru an la ïung sa. Ei moi, hai leh sngewsih re eh. Wat dang ka paralok ong sngewsih eh ban sngew na kita ki kyntien. Te wa hai sngap kai re eh. He eh ne jiji te wa. Ni nga dang sngewsih la eh tang dih klas kata sngi. Nga sngewsih eh la eh ka roit ne. Haba ka roit nga ka pan tat 50 tyngka bai Teachers' Day la. Haduh ïa ni ka ne ka mei de. Nalor kawei wa sa dih panah. Sa kren em ne khmat ïa ki khon sa ne nga sngewbang re eh jiji nga. Eh, ïa re eh moi. Nga pynsngap kai re phi. Nga pyrkhat eh ka lawei la jong nga step la sta ne moi su. Ka dei jiji te bu ong phi wa. Namar i la leh norok sa, hai shu duwai U Blei ba un kylla. Ba u bru an la ïung te. Ka dei kata wa. Eh moi, hai dih noh hai. La 9 baje la ne chibit sa la rat jenda la ri chibit kai kejat de. Ïa, ka plang nga buh la tu wei ka ma ïa na. Ta chibit sa plang. Mei, ma hau dih klas nga. Oh, phi dih na kan? To ta ma nang dih. Hau mei dih na. To kan ta sa da la kan sngi kan hau. To ta mei. Oh, eh moi. Ni nga ba ong ji mala bha eh tu panah ong phi. Ni sa da ji lor ni ne jana u chupet beit sa i bru. Ta ne kata de phi la ji la ki jong ki khmat de phi la ji thuh ong. Ane. Sa ngi men ha ta hapoh ïung nande men lum. Eh, to nga li re eh moi. Hano ïa. Ni, ni kpa. Oh no. Sa da chir jylliew tang ïa kai la mut dih klas i khon ka mut man la por chir dak beit, chu chir khai beit. Jina da ei ru phala nan da ji chok nan mut dih. Bot de ka la lem na lem na. Phi re kmie la lap ka chiteng bit chiteng khlieh. Da chir i bru kum sa chir i bia. Lem khlem dei ri bu chir tai khon ba chir tai ki bru. Nga chir ïa kata ka thnin biskot ba jang ka la jan tawa de. Chi hana chir da. Ma na chong i train o klai ena yung tat ïa ka blon ter. Dik cha diang na, chwa ban di trei. Chi ta cha di de dukan bro rang ba. Doi ta ta yung ngan ter. Phuit da pan i khon 50 tyngka bai Teachers' Day, hynrei ong di cha dukan da wen. To ong bela de wen na to bai Teachers' Day se kren khana. Khlem akor. Katba nang mih ki sngi. Kmie phi ong mynne pat thied doh ngwa phi ong. Ngan pisa re. Pat ngwa i khon phi khon kran de en. Mut pat thied doh ngwa shi kylla en re nga ta test kai long. Phi ong ba nga shapti che. Phi mut de en doh re nga doh kan re wat mut nga ta doh phan. Mynne nga ma dei thied doh mut phi chni nga tong doh khor nga teng teng ba dei trei re. Burom wa i khon kran phi de wah. Kiwei de sa burom. Wan jibit bat khon. Yo ba. Pa, kamai ka en ri ah. Phi kylli ïa kamai. Kamai phi te ban ïa kren ka ramai sa tu asniang. Bad ong chang ka mut ka la nan en ja re nga nang ai ja de man ka sngi bun na de ïoh ja re kiwei nan ne. Wat a kchu ja ki bru ki di rong. Kan pynbiang wa sa ka khen sne ba re. Sa phi khon ne kan re phi a cha kamai phi a cha ïa biang. Oh, ju ase ïa cha lie de ïa ta kamai haba kan ka sa di chang wa teng ïa kai. Ta ma nang chong phi pa nga di luit nym fom de. Khei, khei ma. Khon ma. Heh la la mai. Heh ban ïa nga pana. Bakla jur man chong tua. Tua ïa. Ni, bun ka dang ngeit kamai mynshwa u thut pana rat de. Suk la ju ka tar ka kong. Wat da pua wa en rat ma kana wa susi ne u leh kamai ïa ngi de. Tua sa leh no. Hap ju hun wat. Oh, Nisha. Nisha. Oi pa, phi ong leh no. Leh ne. Mut leh no de pa. Sa mut leh no de. Nga ong ïa phi ma theng cha chwa ïa pa. Namar ba la thngan eh. Lem nga so eh de phi tang di la uniform nga mut. Chikan ta ba de bre. Ong re mut khe di ïa tho. Theng cha chwa ïa nga ba nga la thngan. Ata lut uniform chwa nga. Kloi ta ba sngap. Ata. Nga la thngan eh. Shu bat khon bat kmie shu ap ja nga phi mut ba. Ngan psa suk ïa phi. Wat mut. Kong, kong. Eh, kan, eh, Nisha. Shh, shh. Sngap sa pa la buat. U ïeit ïa phi u mut pynthap pyrjong ïa phi nga jied ne met ne kan sap. Phi pynthap pyrjong. Lieh kai phi lieh kai ha kamra chi. Kong. Sap sa kon wa ïa sap wa phi. Ïa phi wa phi. Ïa. Ïa por sa ïeng li hana. Ïa khon. Li ka chi la jong. Ïa khon nga. Nga ji nga ka kup re ïa kumbor i pynmut i pynkup na khan phi sa dai pyrjang. Khon, phi sa khei kyrblak li ïa ka chiteng met, phi li ïa kai. Une u pa ne mei u ei lia wa ne u thiah ngi, kyndit la sa ni sha wa, ka ang la man. Oh, lepta ma, sam da khei chiteng met ka ru kai. Sam sa khon jai jai pa bu. Oh, me me li ïa kai hana kamra i khon. Sam da khei thiah chiteng met ka mut me ei rung to hana thiah i khon. Me mut lam no, ong. Jai jai skmi bu ai. Jai jai re nga wut, me jubab wut. Me mut lam no kai me ei rung ha kamra i khon. U lam no khon ïa phi. Is ban ni met sa me sa chap ti re ang wa. Jai jai sngap se khon. U pa khlem de re mut snu kmie sngap u la bu ai ne u pa. Bu ai bu ai re ka rupa. Nga ji mala. Oh no. Mei, kata kren chai khmat ong phi. Baroh shi kata ïa nwe. Ïa nwe ngi ong beit pa ong. Hynrei chut kata sngi ngan ong beit dere pana. Lem phi dang ïa chai ne pana ong. Naduh kata miet wat ngan moit ïa syndon nga. Nga ruh ko ngan bud ïa phi. Khlem mut snu re kmie sa tu bakla re. Nga khen na ni khon la jong. Tong bu ai ïa salam nga sa. Ïa lem ne wa. Me ak bu ai rei. Mynta por wan trei me khlem bu ai. Me ak bu ai kata bun me la thap snu ïa ki khon. Me kwah ngan ai ha ka eh. Ma map sa kmie bu nga bu ai de khlem thap snu lem. Nga de nga kan rei phi bu ai ai bu nga kan rei. Long to phi ruh mei phi dei chai ne ïa ne pana. Nga kata kata wat moit ngan phun ïa ki kñi ba nga moit noh ne yung. Nga ruh nga moit noh. Dei wa dei sa mei ong u is i u is bala dua ne ruh naduh mynno ruh nga chapti sa ta kata ne is bala sa chapti re ang wa. Oh, da kata no da sa mei kan nga ap na meng na la ka eh. No, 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 no. Ani ko kmie ni map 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 map. No, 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 no. Uff, nga shu lait ïa ka ïap. Jan na nga lait re ïa ka tu thiah mynta te. Nga la ïap sngap. Ka khon mrad, ka kmie mrad. Ai, mynta rat khon ha chuli thiah noh hai. Ïa long to phi bro phi dei rat ban pait tu pana. Nga pait rat nga te ko mala mynshkor ban pok jait ïa khon la man leh sang leh san rei. Chish, hana. Phi da pait phi de nga da shine wat ngun bait nga re. Peit mei hane, kata de phi la sngap kan ong. Mano pat pat kynduh ong eh rei de, phi pat sngap kan rei, kata de phi la sngap kan. Lem naduh mano nga la ong sa ïa phi mei ong dei rat ban thok pana phi de phi ngeit rei. Shu don bok ne, kata pat jer te u jer susi, bun da jer susi phi te thung na lot. Ko kong, ko duk. Ma map na khon ong leh bakla mei. Naduh lane ha khmat ngan da am skur, am kjat, am ktei. Ngan da tama ïa U Blei la kynjang khon. Naduh lane ha khmat lada chi duk chi jynjar katno katno khon. Hai im suk im saiñ tad chi bad lai chi khon. Tad Blei khon u men pyndap pynbiang ïa ong duna ong chi. Hai khon ha chi thiah noh. Ngan thiah lum noh ar phi kata. Mei, lada nga khun ïa kong phi, nga sngewkmen ba phi la sngewthuh kata. Duh, ka ang ring khon, hai thiah noh sa la mit la. Duh, sngap noh sngap. Kata yn rat men pana de, ngi la suk beit jai. Ïa thiah noh, ka por ka dei rat, nang la mit. Ïa ka mei sa ïa kan sa am step. Trai ba ïa phi ngan ym ïeit shuh. Ki jingleh ki jong phi ba nga ïakynduh. Hynrei ki khanglad ïa phi namar jong nga. Ngam tip shuh ba phi don jadu ayu sha.